Hadian bagi pai ba ka maulai kila penbor bu dei banyak kunno kombukur tong shimet ha ka ni election MDC nakaliang UMDC ka maulai ba tei bor pathau ha ka sining kong ulalet ban IT ya ka shiti hausi yam ban wengno yaladi na ka shuki executive member ya uba tei bor ha ka ni ka sngi la senran langru de kinong yalam ba khma jong u na maulai constituency laban kedau hang ni baha ka jan mit si sajan de ki hajar ngot ki pat ba kila shim ya ka rai ban pen bor pa uba tei bor udei banya khonno kum kortong shimen shu na kanu ka party meeting ke ba ni tu si sajan akan jinglong meeting tu Southwick madarian tu pat ba ki nongkersan ki jonga ba ki pat ba sulam mulai ki la ongenga ba ngade ban ile independent no tinga burom ya kara je ki pat ba mar kumbang la kren ki pat ba kilo halor sambaro tuna kalian jonga sim negara itu sini bangan den no kum kertok simat jadi kapor awan ban submit ya karena resignation ya kasti ekam no jonga kum executive member ban wenru ya jong na isi na kabenta kami ka bangan pendep ka i ka ba ngalakular pat ba ki bade bende kata ka pa ni mana ka kuat so persen ka magalia setiap NPP siba pastun teng som ya ka ba ngalai kambaro ki bangapat ha po seng NPP adu bangalong kum persen jok slosti ngalai kam median charge jok setiap ngalai kam kita gitu di kam di bala benset ngapa mentas ni lah ada XT 1% mengalami kam NPP laporan ya jong belum dekat primary membership juga NPP ta kemutip kebor dari pai ba pensiong pai ba penyang mak nadia nang ni nakaliang jongai kanu benta ka bangasim negara la tang pois ketong lo pai ba urang ibit nga bangan long nomi khat jong mulai konsensi lalu dia ke benta ka bang habat simrai ke ke benta bangan le antar konsensi ngan ya kara jong pai ba bangan buat bangan ko ke bang pai ba ta ka ko ba